Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ubaroi kupar sendram Presiden Geseng HYC Sengkemi ula kentu ya ke sorkar, bakam day ban ajing bet ya kinu kinhun yam, ki bertemu ban pendong ya kijing ya pat ba, ki balak ban wanra ya kijing sngop herniam hapuk kejela. Ya kani ula keren mentakasngi, hadian bakaseng kalalet bandra ada ki plakat haphalau ke Shillong Press Club, ban persya ya kijing temu jong ke Keseng ke belatip kum ke jagat guru Shankaracharya Swami Avimukteshwarananda Saraswati Ji Maharaj, ban wan penbena Kang Bamdok Mesi. Jingwan ka jongi menta kasngi hang ni mat jong ka office jong Shillong Press Club kadi hadin mangyo ajing tip ka don ko ka kenhun ya ka bangi labut din hakini ki kendia teli kita yo bet ki panai ki balale keleng ki jakala ni ki states ki jala jong hapo ka ni ka than chate lamingi ka jongi ya ka bangi la i hapo Arunachal Pradesh ki lale ay ka statement da ka jing tmu pelong ya kata ka rally hakaba on court but on where pat ba ban pen sngo kham tam e ban pen sngo ba kari India he baro ko we kadai ban sangi no kata ka jing penyap lane ka jing bam dok masi kata ka jing tmu jong kani ka kenhun hakaba kala le apo Arunachal Pradesh ba kumjuru apo Nagaland kila de ban shong ya ka press conference but hadin ka jing ni jong ka jing persya na ki kenhun ki ba fair ba wat na ka liang jong ka sorkar apo Nagaland ru kala khang persya ya kata ka rally ka baki ki tmu ban pelong haka Fratrik jong tau penai ti ngitip ngisothu baga jingtmu ka jongki banwan ban pelong ini press conference menta kasngi le si ban penbena ya kata tarik ka baki kitmu banwan pelong ya kata rally hang ni po Shillong lani ham po ka jela ka jongki kalong baka jela kumbang ong ipi kari India baro ko we kadi bandai kata kari ka ba om sha shu ban bam do masi lani ban ya penyap do masi ti kumbang kalong hi fitip baro ngitip ka jela Meghalaya kadi ka jela ka ba ngi kum ka jai benriu bat ki pat ba riulong ki badan hang ni ka jela ka jongi 95% ki briu ki ba ngi sou tenat ban bam ni ka do masi ti ka jingwan ka jongi mata ka si kalong kawai kalong ban send ka message lani ka khubor ka basha si kini ki briu kalong ba wat nom wan hang ni ka jela ka jongi ban impose lani ban penbor yang i kai ka bangi ngi dei ban le lani kai ka bangi ngi dei ban bam kadok mesti kedai kata ke jingbam ke bangi ngila bam menta deki hajar teli senam deki katnu teli ki generation la niki ki pateng ki jongi bat ya ka bangin dang beteng ru ban le ti ke jingwan ke jongki ngishim bakini ki brio ki ba le si ki wan ban peni apher apa deng ke jing so jongi bat ki we pat ki jat niam ki bodan hang ni ke jala ka jongi menta deki photli ki senam nadu bangiyo e ke jala bat shwa ka taru ngi imsuk imsan hang ni ke jala kham tam ya po social long bat jala bar ko we bat ki we pat ki paraniam ngimdon ganu ke jing snon re kani ke jing wan pat ke jongki ban wan ra da kata ka san perkhan kabon ong baka jala Meghalaya kan ya mi syakmat ban ya sno keti rali bekum ta ter ka jingmut ka jongki kalong ban lumpat bo anda lumpat pat kin yo ban pen i syaki bor ki bedai pai kham tam me apo Delhi le si ban ong ba pet wat ka jala Meghalaya ru ka persya ka bam do mesti ong ni kita ki ngi wan menta ka sngi ban ka jing sya ka jing tmu ka jongi kalong ban ya kendu ya ki ban kren ya ki ban pen pau ya ki bakim dei ban le ya ki bakum kini lani kin wan ra iku bakum kini ki sain perkhat bat ka baar ka jingwan ka jongi menta ka sngi ru kalong ba ngi kwa ban pha ka message ka basha sya ka sorkar jela balada don kanu ka jing tmu ban pelong ya ki bakum kini ki rally ki balak ban keta ya ka suk kasan ki balak ban keta ya ka jing ya sngo perniam hapreng kinong snong jo ka jala Meghalaya dalele kamdei ban ai permission kumbala le da ka sorkar hapo Nagaland te kata ka khubor ka bangi kwa ban keren dak basha bat lada ka sorkar jela lada kini ki briu ki le persya lane ki yat syakmat ban pelong ya ka bakum kata ka rally nakal yang ka seng mansi ban ya mi lang ha ka ju ka sngi ban ya lang ka ju ka rally ka bangi ngini bam dok mesti bat kita ke bam dok mesti duk kini la ka jong karali ngin saya pet pat la dak kimi kum kinu gi jingja le si gi jing ya so perniam hapreng jongi kum kinong snong jong ka jela ki ban shim ka ji klik ka ne ka sorkar jela kum juru kini gi brio ki bawan ban bet yo new sembai ban penia fair hapreng kiniam hapreng jinget ya jongi ya ka bangi bro askat tangi shong sut shong san ha ka ne ka jela ka jongi te kata ka jing fu jongi bangi wan menta ka si le